India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kawei ka longkmie ka la kha ïa ka khun kynthei kaba don 4 tylli ki kti bad ka kjat ha kawei ka shnong kaba don ha Shahabad jong ka Uttar Pradesh, kaba la pynkyndit ïa kiba bun ki paidbah. Ki paidbah bun ki la tuid sha Shahabad Community Health Centre kaba don ha Hardoi, ha kaba la kha ïa ine i khyllung kaba la don saw tylli ki kti bad kjat, bad ñiew ba ka dei ka jingleh phylla ka mariang, bad ñiew ba ka dei ka jingkha arsien jong U Blei. Ka kmie jong kane ka khyllung ka Karina ka la leit kha ha katei ka CHC, bad ka khun ba ka la kha ka la khiah krat. Shen hadien ba ka la kha ïa kane ka khyllung, ki khubor ki la saphriang kum ka ding ha ki thaiñ, bad ki paidbah ki la ïalum lang ban leit peit ïa kane ka khyllung ba dang kha. Ba ki paidbah ki ïa pynïasyriem ïa kane ka khyllung kum ki blei bad ka jingkha arsien jong ka kum ki blei kynthei, bad kiwei ki ong ba ka dei ka jingjia kaba phylla ha ka mariang. Kine baroh arngut shi kmie shi khun ki khiah krat, bad ïa kane ka khyllung la phah sha Lucknow na ka bynta ban ïoh jingsumar ba kham bniah. Ba u Doktor Ramesh Babu u ong ba kane ka dei ka jingkha ïa ki synrap, ka paw kumba ka khlieh jong kawei ka dam bit lang bad ka kpoh jong kawei pat ïa kaba ym shym lah ban san pura.